kadai ka Akashwani Shillong ka khubor ban puleru Elma Arwar. Kimat berkongsan jong ka khubor menta ka step ka khasaw tali ujimang gilong. Let jingo umintri rang bado kari Narendra Modi ya ka Adampur Airbase sa Punjab bat ay kulay kerpang yak sipay halor ka mensim idri bat ka mensim banyara ya ka riru. Lasdang ya ka nationwide outreach campaign ka bakhatwais ni halor ka Operation Sindur yalam umintri rang ba ka jela ukon rat kesang ma yalai pungut kidokot kinghei jong ka self-help group na jela banyak kendo ya vice president kari ujakti dankar bat wanra buram kinong yalakai arm wrestling jong ka jela na kabawan ra hado South Sanlik takama ya kari ha ka limpung jong ka Asian Arm Wrestling Championship ka khubor ka babanya. Menteri rang bado kari Narendra Modi heneng kesngi ulali jingo ya ka Adampur Airbase sa Punjab bat ulay kendo ru yak sipay son bat ki sipay ki baslur ha ka jingaklan bat kini sipay baslur jong kari Narendra Modi ulay aro ya ka jingslur jong ki bat pinki ya ka mensim jong ki kani ka jingwan jingo jong u kalong hadin ka jingjob jong ka Operation Sindur ka balang sedang hadin ka jing thombo jong ka lengo ha pahalgam ha ka jingkran ka jong u sya ka jai benriu ha ka mit jong ka sngini kong uni umenti rang badu kari ulapan pau ya ke jingkular baklem artin jong ke India banyakhun Persia ya ki kamleno open scam ru bakano kano ke jingsha thombo jong ki leno ha kari India onye kando da ke jing pengram ke baklan bat ke scam bat ke nidong hi kan umsha penting ha ke jing berngam nuklear. Ka nationwide outreach campaign ka bakharwais ni halor ko Operation Sindur ka lasdang henlin kesni kane ka campaign ka balakip ru kum ka tiranga yatra kane ka campaign ka badon jingthmu ban penpau ya ka jingjob jong sipai India Persia ya ki kamleno ha kane ka campaign lawan banya simbentalang ru dak sipai barin kinong tre mon sungobha jong ka emlang ka salang ki seng balang kumju ru kinong ilam bahmat jong ka seng san perthei BJP kane ka campaign kan beteng hadu ka arpulai mentau benai bat kan long ru halor kumnu ke India kala penduk pendam ya ki temle no ha Pakistan bat ha Jammu Kashmir ke Balsanshar da ke Pakistan. Ka Meghalaya Pradesh Congress Committee ka lapan pau ya ka jingbom menjur ke bajur halor ke jingpen slam jong ke sarkar jela ban ajimut ya ka test agency na ka benda ban pelong ya ki examine room school da ka bakno ba ka jingbom le ai ka bu jima ya ka jingkermen jong jingpune jong bun ki samla na ka liang state congress secretary uba Manuel Badwar ulabu jingkeli halor ke jingbom la ka Tata Consultancy Service ni ka TCS ban pelong ya ki examine lemba ka National Testing Agency la ban kelo ba sarkar jela kala de ban betha ya director general jong ka National Testing Agency ban pinjalan ya ka examine CUT UG Arhajar Arsan na ka benda ka jela Meghalaya tat hadu ban penchisha ya ki weipat ki center ban penkre ya ka allocation. Katanat Mariang Jonggari ka Indian Meteorological Department kalapinni ya ke jingmaham red alert na ka benta ke jela Meghalaya ha ke bagalaya thu bakan don ke jinghap slap ke bajur bha hakikat tu kat ni ke jaka jong ke jela ke jing bemana ka wan hapleng ke jinglong ke sunbeneng ke bakham he bak bakta ya ka than chatai lamingi ha ke balakni lenti ya ke jinghap slap ke bajur ha kini kisan sngi banwan ka thnai khubo jong ka IMD ka le thu lupa ya ke jinghap slap ke ba peleng hadu ke bajur bat kala air ke bajur bha bat ke balak ban poi shadu kalai pho hadu 100 km per hour lani wat hadu 100 km per hour kani ke jinglong jong ke sun meneng la anta bakan kata ya ke rilom khasi jaintia bat ke rilom garu bat ka IMD kala kentu ya kinong song snong khamtam kitu gi badon ha ki jaka ki badon jingma bakinong ke bahusiar bat ban sim ya ki la jingera ki badon kam. Hadirin ke jinghap slap ke balane kumbala live ho minit iai buan ki kalipat ba kila sakut namar ke jingslei hariboy desik hamtam hasilan tan ke khaput jong ke jela Meghalaya bat Assam ke jingslei ke bakensan kensan kalami na ke jingjur jong slap tang bakala pentut ya ke jinglet jingwan jong ki kali hendai kala khataru ya ki nongsong dukan namar ke ke bajaklia kala rung sya ki dukan jong ki balawan ra ya ke jing bat ke jing julor ke bakrau ketai ke jingja kalaja ha ke than khaput jong Meghalaya bat ka Assam khamtam ha ka snong jorban da ki photili ki kali kenthup ya ki bas bat ki kali ket long let nong wan ki ba khamret ki la sakut ha ki surok ki balasli namar kani ka jingther uslam kani gadai ka Akashwani Shillong ka bolam shapi ya ka khubor.
Kakinhun jong kilay pungut kilukot kinhay jong ka self-help group na Megalaya haringkat ki head officer jong ka Megalaya State Rural Livelihood Society ni ka MSRLS kilalet banyak kendo yaw Vice President kari ujak damkar hayang sa jong hanong ba New Delhi ya kani ka jingnet jingo layalam daw menteri rang ba ka jela ukon rat sangma kum shimenta jong ka jingthu jong ka banang ya sakmat ban pinkup bor ya kinong lam kinthei ki ban nasyapo bat ban ay ki ya ka jingpaw perthei ha kari baro kawai ha kani ka jingnet kendo yaw Vice President jong kari na kaliang ujak dit damkar ulapan paw ya ka ro yak sarkar halor ka jingpun ko bor yak kinthei shu uniu Vice President jokari urapan paru ba ka jingpun maha ya ka jingin ba ka jingni na ka kwat ka khia jong kilong kni ka lalong ka nuksa ba urapan paru ya ka jing sngongu ya ka jingkiu ha ka roi ha ka par khamtam yak kinthei ha ka jilla Meghalayam ka Common University Entrance Test ni ka CUT na kabenta ki samla puli UG ni undergraduate kelas dang hinin kesni ha ICFA University tura bat nehu tura laban kedaw ba ka National Testing Agency NTA kala pelong ya kani ka exam limba ka CBT format ni ka computer based test format bat kani ka exam kan beteng hado ka lai tarik ujiliw arhajar arpusan ka jing pelong ya ka nongba atura ban pelong ya ka exam CUT kala long ka jingker hu ka background na kabenta ki samla puli jong ka jela khamtam lei ki samla puli na ka rilum garu da kani ka jing pengela ki samla puli terairi kindon kam shu banne syaki weipat ki jela banne ya yale ya ka examen rung school ha ka kerdan jong kari haga khelemat jong ka jing sarong ka bakraw ya ka jela kinong yele ka jong ka Meghalaya Arm Wrestling Association kilayo ban khur halu saup santili kita kama ha ka lempung yele ka bo paw ngam jong ka Asia kabalalong hanong ba New Delhi ya ka ni ka lempung yele ka kabalatip kum ka Asian Arm Wrestling Championship bala pelong da ka People's Arm Wrestling Federation of India balawan ya simbenta na khatsau tili kiri kibakan thop ya ka ri India ru ka India kala pau bha kum ka bor ka badan bor ha ka ni ka lempung da ka bala khor hadu shispa nyo phunru tili kita kama ha ki kadan ba pher hadian palat saupos nem karat nong tham kalayo ban pin imbiang ya ka jingyan yam hindai ka jongki ka balatip kum ka shat no ka jat ka jingle nyam ka bokong san ha ka culture bat ka minsim ka bala rung jilio ba ha ka riti restore jong ka than kani ka jing rakhi ka balap khmi lenti raslam ha kala long halum nong ba hajan ka snong pamlaban ka badan hariboy district ka bade ka benta jong ka rai nong tham ka baha ba po ka khairim sim sim ha kani ka sngi ki nong kren kum ukun jo ron tong Dr. Balajit im bat uba shamphang lingdo kila ai burom ya upa im tis im bat kinong yalam jong ka hima halor ka jingla ban pungki imbiang ya kani kale nyam tin rai kini ginong yalam kila penpau ya ka jingko do jong ka shat nok jat kun ka jingla nyam tin rai ka belayar peteng limba ki pateng da ka penpau ya ka jing sungu ya ka jing simkhia ban penne pensa ya kani ka pateng kinong kren ha kani ka sngi kila aimen sim ru ya usim ki reurang ba bat kinong yalam snong ban beteng ya kani ka jingla nyam ha ki por banwan Kasilam terekam jong ke Deputy Commissioner East Kasil Seswek kala pelong ya karali asyaka kum kedak ban burom bat ai khuble yak sipai kari ban penpau ya kajingteli bat ki sipai ki badon hakaput ya kani karali dalam khmat da ka Deputy Commissioner ka kong RM kurba bat ka thong ka jong ka kalong ban sungu ya kajinglen na ri bat kajing khun ka baklan jong ki sipai ke India kani karali kala sedang na Gulfling bat laplepat ba da uba shan bolang wajri additional Deputy Commissioner bat lapenkut pat hasusotham auditorium ha ka jingalang ka balingkot ka blalong hasusa tham auditorium ka kong kurba kalaong ba kani ka jingay rali ka de ka dakban ay burom yak sipay ki badon ka jingay khun presya ekileno kalapan ka mauru yak jing sa thombor ka pahalgam kun kanuksa ka papin i yak jing khalan mengsim bat ka jing tray sitom jong kisipay kato ka khubal kalakot ka bawan chapi na ka studio jong ka Akashwani Shillong bat sa hindiat pon sa so bat ka Akashwani Delhi na ka benda ka khubor raktin Hindi bat bot pat sa khubor ha ka ktin pareng kani ka Akashwani Shillong